Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hadian ka jing no ya ka kam kum ka pro vice chancellor jong ka school ba ni hu Shillong campus ka professor Sherwin Mesungo ka balong ru ka senior most professor kala menjur ban shimti kum ka acting vice chancellor jong ka school ba ni hu Hadian balawa ka jingalang ka balalong hapring ka Nihu Teachers Association bat ka Nihu Non-Teaching Staff Association ha ka khatwei trik uyayong azar pesan u president jong ka Nihu Teachers Association u professor Lakon Kama ha ka jingagram ikla pathai khubor ula pentim ba kat kum ka ag bat ka issues jong ka school ba Nihu ka professor Sungo Menta kala la bantri kampura klem dadon kam shu ban panbor na vice chancellor u professor PS Shukla u badang don hapring ka jing shimshuti daki benai Hoi kani ka General Assembly na mangilaya pankre na do mchisngi namar ngiyo sngo nama ngia panaba ngilai iru ka city ba I proses semua ila kentai ila resign ya ka kamjongi kumi PVC andai ila join kum acting vice chancellor kat ka status 2A51 namar ila di senior most la de ka pali jongi tengi halor kani ngi smo kemen namar kata de ka jingdawa jongi na do pasedang yong ba shim kumu VC bapura namar pi kumu PVC pihak pihak daka jing batai jong VC ba shongsha jingai ula mun shongsha Delhi ula mun shongsha Guwahati ula mun shongsha Uttarakhand ka cholo kum VC pimla banle ki kam lai loi pihak sngap bi ka instruction no VC hanre kumu acting VC pade pidon ka bor bapura tama hangi nunu ba shong te shuki la dre makanau acting VC ru dehu VC tingi semua komen ba insyong ila syong hati syuki ila senang terekam kum vice chancellor pura namar kabor iyo lut kum bolong vice chancellor Shukla inyo lut kabor ngatrai in treshutom ni kum kaseng nehuta kum jung ka nehunsa ninya ai ka ketika mon ketika diang ba in lebha insyong hati ka syuki in pendep ki kamram ki babon hoi I don portang hindet kum ba fi hatem insyong than no lai po witeri umi letang lada don let's say ngimtip bawan ka ministry ya kata ngimtip hanrai kat kum ka rekomentahi te unohikai te syong than haka rupusan snem tamut hadu lai po witeri umi I don port hanrai nga ngets kemba ladangi tray shit raham ladangi tray lang kan nihunsa nihuta bat I proses sungo in la ban pun urlong I kita kijing thumu bala bon kijing dawa ka don naga liang ka nihunsa na liang ka nehuta bat bon ki kumrum karna bodon hangni nila ban pun bet lengba ka jing songjong I hate ka shuki jong vice chancellor kum acting vice chancellor namar la pi pet ya ka rukom jong acting vice chancellor ilong hit kum vice chancellor yo be ka bot imdon kam even kelino Shukla ka jing ya kenat ka jing ya bitar jungi hak to ko por namar haba filong PVC phisha be shalai be ho VC bodon sajengai hare menta phila lai loi la yo ban le kat bomon kat kum ka kondon bala don kat kum ka new act but statutes kat kum ka government of India rules kat kum ka UC regulation 2018 kat kum ka model CRR pada yiki non teaching staff post phila ban le kuno ka kam lemda don kam ka jingbit na Shukla tamut philong be vice chancellor bapura na khmilan ti bangi kum ka seng nin ai ka jing kersan ka bapura ba ila pun urlong ya kita jing thumu bat pun bet ki kunum karna mapo ka university kana mangitip vice chancellor morwai kimla ban le ka don kami ka jing ya snok tilang kini khamtam ka seng ni huta ni unsa bat ka ni usu bangini trelang namta ka jing bhajo ka university bat ngin pun scam ka kti jongi ba ila ban Shong hangate ka shuki ba le ki kam kat kumba de ban le vice chancellor ma le kadeka hok jongi mata la shong hangate kum the senior most professor kat kum ka status jongi nama ka status ka sha ba ya senior most professor haba umdon vice chancellor senior most professor nama nitip kata ka jing tung PVC ngila le kantai nadu benai nomor arjar absau te ni kemen sikade ba ila shimti kum vice chancellor ngin ong kum acting vice chancellor ka sin gila ong acting vice chancellor mut udehi vice chancellor idehi vice chancellor in shong ente shuki imdon kamban keli yano yanoru imdon kamban keli ka ministry imdon kamban keli Shukla ila ban le kono ka kam ba vice chancellor ne ka vice chancellor ka ban le ila ban le da shong ente shuki ni kemen bhagata ni langkhana ne bangin ai khubule ya I badi ki thot ka seng jungi bagi la ai ka jingkersan ya ka nehuta kumjo ya ka nehunsa bangi la ya trelang ya ki bina bala dep haro la poi ka klimat ba la don sisa I vice chancellor acting ba in ngimdon kam shu yo Shukla ni
ka university in peniai bagi acting vice chancellor kat ba sha kapor sila de kapor balai padengin sa perkhat kunwai nama ka an sha yani ban bo pada next acting vice chancellor pada senior most adi jangi lane shwal ki no gi ba tre pan sim ya kan ka apa ki yo snoi gi gi interview lane yo I ka jingkran jungi nga thai ki la sai kadar bangi kwa baka shuki jong vice chancellor kan lai ka shuki ka bapura ni smo komen ebai professor SM sungo in shong ne shuki kumi acting vice chancellor in landlord ki kam jong vice chancellor klam da don kam ka permission lane ka jingbit jong shukla ba udon si ingin